Kajing sneu jong ka surok hakash nong rambrai ka bereiru ka constituency jong uba kimfa es maban yang MLA bat uba bajok pengrop MDC kalabo i ki ba bat kinong nya kali kamai hakajing ka bakrau khamtam haka poslam wadla ketika surok kadai ka balik syaying jong MLA Henry kajing sneu jong ka kalalong shabah palat hadin ka jing jing nam jong ki ba mantakas ngi ka khat nyau trik u jeleu araja arpar unong tho khobor ulalit se ketika shnong balayo ban yakren bat kinong nya kali ki riurang ba bat ki wei pat ki riu ba ha ka ba ki lapan pau ya jing saukhia halo ka jing e ben jong u MLA ban yarap ban maramot ya ketika surong ka bajingai tangkom ba kilometer tam na yau shadu bakut jong ka shnong wei u riurang ba ka than ulong ba ha ka por ya lap election u MLA ulakular balada kin penjob ya un pen yong lut ya kisurok hakathan Henry hadu menta kam shem la urlong satia ulong ru balada u MLA umle ai hapo shibnai kipat ba kimman se banyami ban maramot hi tang ban om janjar palat hakali kawan tungin ya sngap ya ka ai ka bakinongnya akali bad ute urang ba ki ong tapi cuti kalau kau cuti bukrau namal ba ikan mau pol ba kan bas election uang ba dala job manga ngan penyong lut ya kena ka ramrai area baru kowe tenrei those mentala jan kut bat ka tem election jong u rum saklam le katne ke jing sleu katne ke jing jenjar jong kipat ba khamtam kena school ki bayang man kasni kala pendik kala penjenjal tamban yai rum long tenrei ngin ong kumno bang ini keren ru poi sana ka susah ka jing susi bat ngau lengo ka bade bat ka jing kular jong u de min sa ino ka sojo pai ba su gum no ka bade kan ni itmu gum ni balada utau men u family adin bangi nila pergi ya ka mat ka pertai rumo ke min sim di kiti dalam dengin di per apa si benai adin si benai ni perhino dalage ta kalong ka thong jom ni nong pek nong nakam ta ka bha ka miet jong ka thang nam rai ji bar koi Maba ki so kumno nya kali ne surok so jenjar snu plat ne surok te phi ka aya phi an ban ong ha ba de ban surok be de kena surok te nagal yang jongi kum ginong nya gali mo isng ko wa ala kumno de ban yo ka surok ka ba kambah namar ba nakal yang kamai kaji nisro jenjar te nakal yang jong MLA atau phi la ju kerpat ne bo un ai perchang ban yarap ke kena surok nila ju kerpat nak por yo seur sibon paj ba bang su ya ut ba kum kinong ni kmat ni dai ban paj la jong kmat ndai do matang yu kum nei kadang nek di kum surok yang jenis kunci lebar bat ki nong kamai keli bakalong gumne dengi dap de ki susi kan ba don lau MLA kum nong nikmat jong ka ramrai kunci badairu apo jog kene ka area di ramrai re jong lalai ai nak tadi ini don ke susi bangi ji jong nikmat bakune kalong bat ni iba kum bangina penjob don guram hagine ki sansnem legno bang iba temdon kanu ga jing trei ke jing namta ki karoi kapar namta ka don kampung iba ba ini di nai ban dikship phi nya kali passenger bakum kene kesurok kumno philap phi sakumno pakamai jeram terbentna kali ye ro mo terbacna kali dap bacna re kalau saram yang te hakabede bat ka jisnu kena surok ka ai ka bafidon ban ong nong mitmat jeng kene ka jakan mar udon hi hangni hasnong rambrai da tre dengan uno ada kamar dengan uno ya ada bacna uno karat senda tinong alam pau dia